ka day ne em bunsin ngia tainia halor ki pang baper kum lai snem menshua kawe ne ki pang ki bang yekren bor ka day pang u corona ne u covid-19 ngakan mau ka kawe gesngi udon weu perlok junga ubang ngia tai nia rengkat bat u pang uniu jingpang duba ngilaya poi uput ban ya hala iwe kaduk kerwai nga penjam no ngasong tu ba kajimut jing perkat jungu kampat ya shisha ngasong tu ba udai ubriu ba lengkot kajimut jing perkat ngasdang ban tibru ba umda dei shisha ba tip ba ya kajinja ke belaja wat tang ne ha ri khasi jungiru Henry mo ha kajilong briu kren he nia na kawe pang sha kawe par pang bat dia penrem Henry tip ek miau ya de da ka boong ngatip ba mo Henry kita ki bau tip kim pau pa de ha kren khana jungu de khadu khadwai ngong halade mentoi banya nia mo namar umpoi she ru kli dong kane ke juja bunsin abangi puson bah lah ke de jinya lang ne ke jinya kendu lah ke de kam ying kam sem ne lah ke de kam shnong kam tau haba ngilong ke belengkot ha ke jingmut jing perkhat bat haju ko por ngim kwa ban pendem ya ke jing bakla ne ka jinglong lajong ngikam bangilong ki bahok ki bastat ki batip lut kene bunsin kayalam syaka jingle rain bat teng i thamulai kum kene ka jinglong te ga gospel ka bangi pulem da kasngi ngisngoro thik kadai kum kene ga jinja ha ka de jing em ha ka de jungi kadbau jisu kren sepang ka jin shisha sepang baro ki ba u tip kum kunjung ublai nadu shuaban sedang ka prathai bade ki baro kiban saja syakmat Henry kita ki parisi ki ju ki shu wo nia ki ai nia dakinia ki bam yadai ru ki shu tab miau ban pengkesan yalade ki kren klik drong ya semua ke gospel kimtip jayu ha Jerusalem ha gasnong ka thau lajong ru kimtip jayu haka tempel jong kiru kimtip jayu tak tahu ke gospel ke penkut bau jisu umi no napo ke tempel bat kimlap si ulai balik kimlap balik kimtip namar long kibik kimtip ila ka snong ka tau haduk kat ne kata ka jing ana haduk kat ne kata ka jing bik haduk kat ne kata ka jing lengkot jing mud jongki Henry ki he nia he jutang pat tak tahu ngong ile rain bat isang sot ya ki mo ikine Hebrew bapeli kai ke bangila banyo na ji hikai na ka gospel ka ba ngipulem ta kasngi ka ban ngong gade kata ki mo ngide benlong Hebrew ki ba jai wat that de ka jingbik la jong la gade ya tin ka thlik ne ka kren ka khana ne ka kam ka jam wat that ya ka jingbik la jong long ki ba jai kaba arpat kade gene kaba yolse hab perkhat kam jeli shu ya ke belaja ha ketika gospel ka bangina sudah pule kade sipang kapang baro nangi lani rada ombaro ru bun nangi ngi kwa bentip bat kata kade kadawai ban penjelan ya karta jungi bun nangi ngim kwa baniap bun nangi ngim kwa ban temen ngi kwa ban long semla syirta banyap balelay don bukwa hoy wan labun nangi kwa ban poi beneng Henry banyap nyap ban lapum kita ki brio ti namar kata kadaw geng komben ko para bun ki brio bun nangi ngiwat ki dawai ki dashin nangi wat ki kor ki bor pan penjelannya karta namar ba ngim kwa banyap pitib em hajapan kene gede ke bangai i dalai ke jom ki khmat
Hai ki por ka mangya ngale internship po Tokyo mo wat ki temen ki bala drupos nem kartaru ha por janmit na kila dep bam la dep sa kila dep le ki exercise per jungki kila dep sum bat kumba shikan tatam kita kidawai kida shin nyala kamet kisle kane kisle katai ki jinsle ki bapun ba bat ki ong ba kane kar komle kis dang du karta ka ba khatlai ka sausnem bat ki yai le man kasngi ki da ta da ber da ki dawai ki jinsle ki ba per knang ba kasni do jongki kan long ne kan ne samla syirta kim kwa ban pen i bakilat temen pitip ki bamru ki jingbam ki bapan bha ya kasni do jongki badru ki jingbam ki bapan jalan ya karta jongki hoi kadai hi ladang ngila ban antat mo e ka bam kasa bat sa le ru ki jing le kai kilan met nginam yo pang yo lese ngin im slem hiru namar kamet kan koi kan klain tang ba tip ye kane hakawai kasngi nyap iban yap Henry abangi pulipat ya ka gospel ka bamenta kasngi ujisu ai ngi ka way ka formula kata formula uong kadai ka ban im shi junam hoi uji suam kren ne gaji im jong ka do ne gaji im jong ka met Henry ya gaji im ba junom jong ka men sim bat kata ka dawai kadai kene ka ba uji suam shisha ngong api jar uba ko ngu ya ka ketin jonga un omyap lanoru te para bangai biye hatopi kwa ban im junom kene king formula ko ngu bat le ya ka ketin jong jisu kane king kata kadawai penjelan rta ni kadawai pen im yangi si junom takadau ka gospel ka bangi pule mendaga sengi kasngi ka balai poar ha porlen ka khot ka wer ya ngaba de pi banom sha sa big hakaban tip ya ukris bat habangila tip ya ukris ngide ban ko nguyu ban yo ya tagajin im kaba shi junom enhero ya Jesus Christ junom la junom amen